khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka tamasa Sohphlang kaba ar ba la pynïaid da ka Mawkynrew Sohphlang Eco Cultural Indigenous Society ka la poi noh sha kaba kut mynha ka 26 tarik u bnai Risaw 2024 ha Ladkharang, Mawkynrew, East Khasi Hills. Kane ka tamasa ka dei kaba la ai jingkyrshan ka tnat Basin bad ka Tourism. Lah ban ong ba ka Mawkynrew ka dei ka jaka kaba don bun kiei kiei kiba don nam bad pawnam ha ka mei mariang, ki marep mariang, ka sap ka phong jong ki briew kiba im bad trei ïa ka kam pynim jakpoh. Ha ka sngi kut jong ka ïew tamasa Sohphlang, ka MSECIS ka la pynlong da ki jingpynbyrngia, da ki jingpyni ïa ki riam tynrai, da ki jaiñphong nongrep, ha ryngkat ki tiar trei lyngkha. Ha kane ka tamasa la pyni nam ruh ïa kiwei ki marep kum u soh strawberry, u krai, bad kiwei kiwei de ki jait jingbam ba pynmih hi da ki nongrep bad ki paidbah ka thaiñ Mawkynrew. U MLA ka Mawkynrew u Bah Banteidor Lyngdoh u la long kum u kongsan bad u la ïoh ruh ban sam ïa ki khusnam sha ki nongjop ha ka jingriam nongrep bad ha ka jingïakop pyni riam tynrai. Haba ai jingkren u Bah Banteidor u la ong ba ka jingpynïaid ïa u Sohphlang kam dei tang ka tamasa, hynrei ka jingthmu ka long ruh ban ïalam ïa ki nongrep ban shlur ban rep kham bun. Ka thong jong kane ka tamasa ka dei ban kyntiew ïa u Sohphlang uba dei ruh u jingbam tynrai jong ki paidbah ka thaiñ Ri Lum Khasi Jaiñtia. U Bah Banteidor Lyngdoh u la ïathuh ba lada bam Sohphlang, uwei um don jaka ha ka met jong u briew. Na ka liang ka Mawkynrew Sohphlang Eco Cultural Indigenous Society ka la ïoh ïa ka jingkyrshan na ka Bethany Society Laitumkhrah da kaba ai ïa ka da ka cold storage bym donkam bording. Ka Society Sohphlang mynta ka phai khmat ban rah ïa u Sohphlang sha nongbah Delhi. Shuh shuh kata ka kynhun Sohphlang ka phai khmat ïa ka ïew ka hat ban ïoh dor bha ynda la dep leh ïa ka jingsong kaba janai kaba tip kum ka food package ne ban ïoh license. Bad mynta ngi dang shu ïohi ïa ki nongrep ba ïeit jong ngi ba la pyni ïa ka rukom rep bad ka riam ka beit ka jong ki. Ha kaba nyngkong nga sngew ban ai khublei kyrpang eh ïa ki organizer, Bah Pynbiang ba long president, u samla Bikon ba long secretary, bad kumjuh i Bah Carmel ba long advisor. Nga ai khublei lang ïa phi baroh ki samla kiba don lang ha kane ka group kaba kam dei ka sien kaba nyngkong, ka dei ka sien kaba ar ba ngi ïohi ïa kane ka Sohphlang Festival hapoh ka constituency kaba ïeit ka jong ngi. Bad kaba nyngkong nga kynmaw ka long kumno, bad kaba ar mynta ka long kumne. Ka don ka jingïapher. Bad ngi i ba ka la nang kiew, ka la nang biang, bad ka rukom organize kaba itynnad, kaba ishongkun. Na ka liang ka jong nga, nga sngew ban ai khublei kyrpang ruh ïa i Miss Irene, iba la pynlait biang ka por sa shisien, i ju don ryngkat lang bad ngi, bad la don kata ka jingïasngewtynnad, ka attachment khamtam bad kine ki khun samla mo. I don ka Miss Mawkynrew, la kloi ban ïadon lang ryngkat hapoh ka Nongjrong Festival. I don kino kino ki program i ju khot ïa i, bad mynta i la ïadon lang ryngkat bad ngi. Khublei shibun Miss. I samla, war, samla i ngam da kynmaw kyrteng, khublei ïa phi ruh la ïadon lang ryngkat. Bad khamtam ïa ki nongshong shnong ba ïeit jong ka constituency, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla bad kine ki hep barit. Ka jingdon lang jong phi na ka liang ki hep ki barit ruh ka long ka jingai mynsiem ïa kine ki khun samla ki jong ngi kiba pyrshang ban kyntiew, ban wanrah ïa kawei pat ka bynta kumno ba ngin nang lah ban ïaid shakhmat. Kaba ïadei bad ka jingïaid lynti jong ngi kum ki khun samla ban nang kyntiew ïa kane ka constituency kaba ïeit ka jong ngi. Kam dei ba shu pynlong ïa kane ka Sohphlang Festival tang ba la shu pynlong. Hynrei ka kit jingmut bad ka don jingmut ba une u mar rep kumba ngi la ïohsngew na ki nongkren, na ki nongpynïaid, na ki nongïashim bynta, ba u dei uwei u jingbam uba donkam kaba ïadei bad ka koit ka khiah, ha ngi lang baroh. Ngam tip katno kiba tip ba u Sohphlang u ïarap ïa kaei phin da bam. Kynmaw ba ngi tip Sohphlang u pynkhuid ïa ka kpoh. Bad kito kiba don wieh, da phi bam Sohphlang, wieh um ïoh ban shong kpoh jong phi baroh, un mih lut. Kynmaw ba ïa kata. U dei ba ïarap, u dei dawai. La dei uwei u dawai uba ngam dei ba ngin shu bam sngewbha, ba shu bam sngewtynnat. Bad nga sngew sarong ba nangne na constituency kaba ïeit jong ngi, khamtam na ka shnong Mawleng kaba ngi tip, ngi lah ban pynmih shibun ïa u Sohphlang. Mynne iwei i kong i la ïeng hangne, i la ïathuh shaphang ka rukom rep Sohphlang jong ngi. Kane kam kut tang ba kren hangne hapoh stage. Hynrei kane ngan ïathuh ïa phi, ka dei ka khubor kaban rah pat ba ki briew hapoh ka jylla kaba ïeit jong ngi kin dup ïohi. Kane ka Sohphlang Festival kan ym kut noh tang ba la pynlong. Bad ngi da thrang, bad ngi da kwah ba ngin continue man u snem. Namar une u jingthung, une u jingbam u mih bha sha kane ka thaiñ ka jong ngi. U ïadei bha bad ka jinglong ka jingman jong ka mariang. Te dei na kata ka daw ba pynlong ïa kane ka Sohphlang Festival, ïoh shu ong ban pynlong, ban ïa pynlong kum ka kynja tamasa, em. Ngan ïathuh ïa phi ba suki suki kumba la lah ban pynlong ïa kiwei ki mar kiba ngin lah ban shalan shabar jong ka state ka jong ngi, une u Sohphlang ruh un sa poi sha kata ka lynti, sha kata ka jingkwah bad ka jingthrang ka jong ngi. Te nga sngew ban ai khublei ha kane ka por ruh ïa u Honorable Chief Minister uba la kloi pynreng i por ba lyngkot ban leit kynduh bad ki khun samla ban kyrpad na ka bynta ban ïarap na ka bynta kane ka program. U khlem kyrngah ba la lah ban ïarap. Na ka liang Bah Paul ba long Tourism Minister, ngi la leit ban ïakynduh, u la ïalah ban ïarap na ka bynta kane ka kam ka jong ngi. Bad kumjuh ïa ka government hi baroh kawei, bad nga sngew ban ai khublei kyrpang ruh ïa i kong Ampareen iba la wan mynnin ban pyllait ïa ka por ka jong i ba in plie ïa kane ka festival, bad i la kloi ban wan shaduh shane sha na ka bynta i sngewsih ban sngewjan ïa kine ki khun samla ka jong i kiba la leit ban kyrpad bad la ïoh ban plie. Khublei shibun ïa i ruh. Bad hynrei mynta ka janmiet pat ka dei ka janmiet kaba ngin ïa kmen lang, kaba ngin ïa sngewtynnat lang. Ki dang bun ki program hadien nangne. Kan don sa kawei ka fashion show. Ngi ïohi sa ki don ki nongrwai. Ki la sngewthuh, kiba wan ne trai ki la ïohi lut ïa ki poster kiba tah hapoh surok. Bad shibit nga tharai da bakla un wan biang u Wanbha ruh mo. Te ka jingrwai Wanbha shane lei nga sngew ba baroh mynta katu mynta ngi dang ïa don bun program hapoh jong sha. Ki khynnah shane ki la lah lyndet lut. Dei ne ym dei na? La lah lyndet jingrwai Wanbha. Ha? Ka jingrwai jong Bah Pai la lah ne ym lah lyndet pat. Program kum kine ki festival. Ngi donkam ban ïa support, ban ïa ai kti kamon kti kadiang, ba ngin ïa rap, ba ngin ïa kyntiew na ka bynta ka jingmyntoi ka jong ngi. Lada katne phi la ïa kloi ban ïa wan. Ngi khlem ong ba kane ka Sohphlang Festival kan ngin khot tang ïa ki nong Mawkynrew. Ngi ong baroh kiba kwah ban wan. Ka lynti ruh kaba suk ban leit ban wan, ka khlem khoh ruh khoh ram kaba suk. Nangne hapoh Smit nga tharai 40 minit la poi. Shiteng kynta mynta ngi la lah ban poi. Kiba wan kai na Laitlum ki lah ban wan shane, kiba mut leit kai sha Nongjrong ki lah ban wan ne. Tang ba kane ngan ïathuh ïa phi ka hap ban ïa step by step, suki pa suki, ba ngin promote ïa ka tourism kam dei kaba suk. Te nga ai khublei ïa kine ki khun samla bad nga ngeit skhem ba ngin nang lah ban pynjanai, ban leh bha ba shisien ka sngi kane ka festival kan dei kawei na pdeng ki festival kiba don jingmyntoi shisha bad kiba don jingmut shisha na ka bynta jong ngi kum ki nongshong shnong.